Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pi barok nampet yaka bati CTV ban piang sabai pi shiki Khubor kimat. Nikon syap nya phashwa shiki Khubor na kaling gibenta jong ka Jylla. Ka Ïaïong jong ka kunhun menteri haga khandru trik Ïaïong araja punriu. Kala shim yaka rai ban ithu no yak kitien khasi bat garu. Kum kitien sarkar dakaba minjur yaka Meghalaya Official Languages Ordinance araja punriu. Bat ka jingbeng no yaka Meghalaya State Language Act. Minturang ba ka Jylla konrat kongkal sangma uloong ba ka jingtmu ban penyeng ya ki jingtay ha umyam kadai ha orchid ha katu ka jaka kabala don lupa bat kamde satya ha lumpong deng bat kamde satya ba ka don ka jingtmu ban pendu ya ka daw lunong lumpong deng minturang ba ka Jylla konrat kongkal sangma uloong ba ka sarkar kala syong perkhat ban shnano da ka surok folin ka ban penyaso nadu nak temsa ki pulit CRPF hapulu ter syadu syakashnong maupan kaban poi hadu sekretariat batmai haniu shilo minturang ba ka Jylla konrat kongka sangma ha ka khandru tri Ïaïong acha punriu ula khot sngo bha yaki nongyalam jong ka khasi auto society ban pentim syakani ka kunhun ba ka sarkar Jylla kalala ban penurlong ya ka jingdawa ban aji ithu ya ka tien khasi kum ka tien sarkar ka tanat PHE jong ka sarkar Jylla lingba ka office jong chief engineer haga khandru trik Ïaïong acha punriu kala pelong ya ka jal gorof samman aracha punriu hapo ka jal jivan mission haga shnong nong sopian west khasi hills district ka sunjuk kirang ba shnong ribhoi district haka executive committee kabalalong haka khandru trik Ïaïong aracha punriu kala shim ya ka rai ban persha ya ka jingtmu jong ka sarkar ban khot tender na ka benta ka jing supply ya kitiar na ka benta ka jing treshis pasngi lani ka scheme vigram g ka jing pet benia ya ki kot kisla jong ki kertong ki bathmu banya khun kum ki nong kit kam bathmai jong ka KSU kala dep bat kidan lai pu prangot ki kertong ki banya khun ha ka election jit nong kit kam ka banlong ha ka khandai tri ujamang aracha punriu hadinam hall hajayau ka ATM jong ka bank HDFC kabudan hawa puskur East Gent Hills District kala syatu ha ka step perngat jong ka khat south tri Ïaïong acha punriu kirunar kila penon kam daki kenjagas ban od ya kani ke ATM bat kila yo ra khandai laktam ka pisa kabudan hapo kani ke ATM ki noyalam ka Hill Farmers Union Central Body balalam khamat daw General Secretary uba Alphonbert Carsentiu bat ki noyalam jong ka seng na Ribhoi District kila leiban IT da ka jingtho ha Principal Secretary katanat Animal Husbandry and Veterinary uba Frederick Kharkongor ban pinsngau halor ka jinge ba ki nongri snyang kimla shu bandang siudam yakaram namar ka jingyap jong ki snyang ha ka jingsala jong ka African swine flu haga khanyau tri Ïaïong acha punriu ka seng nyodram integrated territorial organization kala pha ada ka jingtho shom minturang ba ka Jylla bandawa pentri kamno ya ka Ramsar Convention for Wetland Protection hapo ka Jylla ka minibus ka bana Assam ka bakit yaki nojgo ka ki bawan ka syakathan sora kala tenra yonar electric ha nong saulia sora kani kala ja ne ka sngi ka khanyau tri Ïaïong acha punriu hajan ka school chera Presbyterian Kashnong Mairang Mission Shisngi Shwa Baka Club Ilekai Jongashnong Kanmi Madan Banyakun Yaka 5th Meghalaya State League Araja Punriu Kala pelait patba iki tracksuit na kabenta kirang Ilekai Jongka Club Benta panya phashi Khubor nang liki benta jongkari Ka officer IPS Barim ka Kiran Bedi kabala Longteng kum ka Lieutenant Governor Barim Jongka Puducherry kala ong hakasing thoding balada ka parliament kamla ban munjur ya ka Women's Reservation Bill ki kenthay nong thap wood ki la ban kirshan ting e ya ki to ki ba kulat ban pentikna ya ka jingdon shibenta na ka laibenta jong ki nong mikmat ha ka parliament bat ki dorbar Jylla house nam araja apkandai ka he nong yalam jong ka Bahujan Samaj Party ka Mayawati kala kentho ting e ya ka seng Congress bat ya ka Samajwadi Party kentobru ya ki wei ki seng san Pyrthei halor ka nongrim baki yeng halor ki mat ki bayade bat ka riti sinshar da ka bakantho ru halor ka jingmang bha kerpang ya kinthei ha parliament bat ki dorbar Jylla bat ya ka jingphia ya ki constituency
Menteri Rang Ba ke Jylla Bihar Usamrat Chowdhury hakasni thodieng ula kawe alama ya ka fund run hanong ba patna kum ka jingkershan ya ka Nari Shakti Vandan Act ka ba ki jingakran kidang yai beteng haluk sabha. Arvind Kejriwal belong ru conventor jong ka Aam Aadmi Party hakasni thodieng ulai thu ba ka CN ka ba ar ka Enforcement Directorate kala khandra ya ka jakasa jong uwei unong yalam ka AAP tang hapo lai sngi kabalabu jingkeliru halor ka jingthmu kabadon shalenden kinong tre jong ka Enforcement Directorate ringkat ka jingsenran lang jong ki Pulit Central Armed Police Force hakasni thodieng kala pelong ya ka jingkhandra haki pratli ki jaka hakeleng ki benta jong ka nongba Kolkata hakabaya de ba ka jingkuru be an ki jaka kabalakot deki klur tengka The National Investigation Agency kan sepelong ya ka jingtokit ka babnia halor ka CCTV camera bala penon kam da ka ISI ka badai ka tanat sentiat jong kari Pakistan. Ya ka kes la register da ki Pulit ka Ghaziabad but ha ka jingtokit la shem ba ka ISI kala penyar bha ya ka jingtrikam. Ki Pulit jong kanong ba Delhi ha ka singi thoding kalai thu bakla yok kemlun ya barok ki brio ki bala Pyrthei hadin ka jingsha thombo jong wei ushipai ubabat ya ka kedan brigadier bat ukhun jong u dangshen ha ka sinjam ka bakongsan ban pinklan ya ka jingpahara ya ki phatok ka sarkar Bihar kala pelong ya ka jingkhandra kendit ha Kylleng ka Jylla hadin ba Usamrat Chowdhury ula shimti kum umentrang ba pathama jong ka Jylla Hendring wat kibriu kala du ayala ka jong ka jingim hadin ba ka wei ka kali ka ba ki shong kalai tengku bat ka wei ka boss kani kala ja hayak di district jong ka Jylla Karnataka ha ka sni thodi Gautam Adani ubade chairman jong ka Adani Group ula kelalong ubriu beruspa tam hadeu ba Asia ha ka ba ka jingdon spa jong u kala tam ya chairman jong Reliance Industries Mukesh Ambani kat kum ka jingkhen bathama jong ka Bloomberg Billionaires Index Ina Parliamentar si Khubor na Kylleng ka Pyrthei. Secretary General Jong ka United Nations Antonio Guterres ula pedang sngau bha ya ka jingpin bana sange ASEAN hapreng ka Israel bat ka Lebanon ha ka sngi thodieng daga ba penpaw ya ka jingkermen bakan yarab ban pentelun shakman ya ka jing persang ban wanra byang ya ka shongsuk shongsan ha ka than. Umentrang ba adu jong ka Israel u Benjamin Netanyahu ula ong ba watla ka jing sange ASEAN bat ka sengle no Hezbollah kala trikam Hendrai ke Israel kadang ya beteng ban bu yaki shipai ha ke jaka pahara ka ba shipau kilometer ha ke benta ba shate jong ka ri Lebanon. Ka jingsange ASEAN ka ba shipau sngi ha pedeng ke Israel ba ka Lebanon kala sedang mentrikam ha ka por shiteng mien ha pedeng ka sngi palai ba ka sngi thodieng. Hadin ka jingpin bana ka ba kham menshwa da President ka America Donald Trump. President jong ka United States Donald Trump ulo ong ba ka Washington kalandang jan sha ka jingpin kre banya soy ya ka soskular bat ka Iran kanang man penjalan ya ka jingsange ASEAN habreng kini ki artli kiri Julius Malema ubade Riusan Pyrthei kalyang persha jong ka South Africa ula sha rai penrem ban shong phatok sansnam hakabaya dei ba ka mukodma khayi tersian Umalema uday unoyalam balaseng ya ka kunhun economic freedom fighters but uday ru uway ni kirusan Pyrthei uba paunam tam ha South Africa ka United States ha kasngi palay kalapin pau Pyrthei ya ka jingkyu state jong ka artificial intelligence berkikor ki bor ki bathamai ha ki kam shipai ha ka jing kun thma dangshen persha ya ka Iran ka bapin I ya ka jingkala ha ka rukom ya le persha ya ki jing kan a jong ka jukmenta Ka United States ha kasngi palay kala khot bat wer ki parlong man pinskem ya ka lenti ya jongajhan kit mar ha Persian Gulf but ongru ba ka Washington kanam la ban kit marwe ya ka lingkor hapdeng jingjur ka jia kan at bat ka Iran Umentrang ba adu jongkri India Narendra Modi ha kasngi palay la yo ya ka phone call na President jong ka France Emmanuel Macron ha ka ba kalai kren halor ka jinglong jingman ha West Asia but lai menjuru halor ka jingdon kam man wanra ya ka jingshingan but ka jingya lenti lai luit ki chat kit mar ha ka duriaw ba Strait of Hormuz ka Ruby Kumar Thakur ka ba dang shu shimti kum ka Deputy Speaker bathmai jongkri Nepal kalapin bana bakanam lej ashimenta ha ka nugu ka jingkhawai shongkurem ka ba haban siu ya ka bai dauri Tikitok long Khubor ha ki mat mandasi kublai